Ka tnat pule Khasi jong ka St. Edmund's College mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingbatai kaba kyrpang halor ki hima Khasi bad ka Instrument of Accession hapoh College Auditorium. Ïa ka jingbatai kaba kyrpang la ai da u shongknor jong ka Grand Council of Chiefs, u Bah John F. Kharshiing, uba dei ruh u nongai jingmut jong ka Federation of the Khasi States. Ha kane ka sngi u Bah Kharshiing u la pyllait paidbah ruh ïa ka kot lyngkdop kaba la ai kyrteng ka Rynsan, ka lynnong kaba khyndai, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Principal in Charge jong kane ka college, u Simon Coelho, bad kiwei kiwei. Lada nga kham shu soi ïa ka merger, kumba la soi kiwei ki 500 tam ki princely state bad la pynduh pyndam ïa ka kyrteng jong ki. Ha kano kano ki soi ïa ka Assam, ta ka daw ki la don bun ïa ba ka ong ïa dawa Khasi state. Ka la don party constitution. Kumba ki mela, no, da kam ki ba sngewthuh kumno ban kren ban plan ïa ka Khasi state. Ka don te la suk jubor, la suk la para, hapoh ka. Ngi la don ka state, la don ka state. Kumba la mudui ka Federation Khasi. Te kane ka long kaba nga pyrshang ban batai.